Dognya pendam, agak jeng dua. Ablay ni aingu eme, nama jo kene kapore kaba me Malaysia ingi kum kapalang i paro kowe. Ya kabengin syakri, ya kabengin pendan buram, ya kabengin yaro, ya kakateng kapako ya kejome. Ikar pada me ablay ya kaba me mendolem dorangkat me lambat ngi. Batkar pangai atrai la bala kejong ki kon kejong me apo jong kapalang i paro kowe. Ki bayo kan try kene kalat ya kaban kami. Bad ya kaban syakri ya me lambat jong kene ka YouTube channel try. Idwai ke jeng pensai bor ke jong me lau jong men sim baku i jong me. Ban ke karpada me try ke ban men yang rengkat lambala ke jong ki kon ke jong me. Baba ki syakri ya me ko try wala kalong hala ke jong ki yeng ki sam. Rekin syakri ya me ha ke jeng jar jar. Ha ke jeng long khoi ke jeng long skur ke men sim. Bad ban pelai pari ke por paro. Bad kham ta me ke donut ke jong ki. Siapa yang boleh bayam? Sengau yang kejeng duai, agak kadang kejeng uji suwi duai. Amen. Kipara bangai bed baro, kibadon halagi jong kiyeng kisam. Bat kham tame api kipara bangai bed apo jong kene kepalang hang ne apo sing mau kenro. Wanra ek jingai kuble ke bakarpang api. Naka John Roberts Theological Seminary nangte na moklot. But kumjuru ke jingai kuble. Laka jong ke yeng kesam. Tu ble jong ke jing suk un long lem un rengkat lambat pi. Kum ke balang hi baro kawe. Un long lem un rengkat lambat ki ye para yeng Kristan baro jong ke ne ke balang hang ne apo sing mo kenro. Unong lem lorengkat lambat kita baro kiba kami bat kiba page ya kene ke YouTube channel ba ke balang kai tu blay jong ke jing sok ku blay jong ke jing kemen unya lam ya pi unya rabor ya pi badawa ta pedang jong kini ke jinge kiba kom ke balang ya kendu karihi baro kawe ke kendu Rayon pensai bor ya pi. Bapinang la. Ya ke benai penlait ya ke jemut ya ke jemperkat ya ke mensiam ya ke donut bar ke jengim ke jong pi baro. Syau blay ubayem. Ublay. Ubasisha. Ini sedang ya ke jeng ruai ya ke jeseng ke jong ya ke kapor ini ruai ya ke jeng ruai. Ke basispa sau puar. Ke jeng ruai ke basispa sau puar. Ke jingis lok ki Kristan, tuai banis lok ki korau trai, uko mukres begini ye klamwai. Ke jinglong sitali ki kon jong play, ke penpau ke buram, ukres haperte. Ini yang lang begini ruai ke jingruai ke basispa sau puar. To ai ban ya selok ki kura utrai uhukum ukrispa kin ich klem wai ka jing long shi teli ki kunjong ublay kapen pau kaburom ukrisa
te du pen long yang ikum kambalang baseng hadur jong kilai ngut uwe aneng kajing ya long kawe kabalang baba kaplaya kibriu ba you grace me la pa kabalang shiteli kayoka borblay ban yeng ha katuma ban job ka birthday ka kot ya uben riu sha jing jot blahab kalam sha ka jing im u Jesu blaya Hasuai ke bengin yo ya ke bengin lai lang cha uble ha ke jing duai tungin ya pai se ka tien ke jong uble ya ke bengin la ya ke bengin syam na ke gospel ke jong Matius ke lenong ke besipo nado ke khot ka balai fu sao hado ka balai fu kondai ke gospel ke jong Matius ke lenong ke besipo nado ke khot ka balai fu sao hado ka balai fu kondai tungin ya sheskor ke tien ke jong ble wat mut bangalawan ban bu ke jing suk ha ke pathai ngam cham la wan bu ke jing suk Henry ka wai na bangalawan bo briu unya le badlau kpa ka khon ru badla ka kme ka persa kurem ru badla ka sengken kurem bad kinong shon briu kin long ki bana ka yeng jong hi uta uba ye yau kpa la ne ka kme nalo jonga omde yu ban yo yanga Badu tau ba ye yau khôn la ne ka khôn nalo jonga om dei ba yau ban yo yanga badu tau bom sim ya la ka dieng pna bad bot na dien jonga om dei yau ban yo yanga tau ba sim ya la ka jingem undo na yaka badu tau ba do na ya la ka jingem na ka benta jonga un syam yaka tu blem ker khu ha ka ngio ngoi ka tien ka jong ble ini pendam lang ha ka jing tuai a ble pa u jong yu bap neng sai chizen pat kan try ngi wana khmat jong me ka ne ka po ya ka banai nge ya ka katang ka bakho ya ka chome na bra me a try mem shamli no engi kum ka balang hi baro ka we wada pedang jong kini ki jinge ki bangi ya kendo kum ka balang lambat ka hemlang ka salang la ka long ha ka ne ka ri khasi bat chantia be ka jongi la ka long ha ka ri india ba ka pathai hi baro ka we ko try Ringai ngui me a try na mar ke jing ri ke jing sumar ke jing da ke jing ker ke jong me bar ke jing ya lam ke jong me yang i kum ki khon ki jong me try ngi wan ni ka badam ke slajat ka ba khoi ke jong me ke ka por ban khot ka pa di me
อยากกับเมียทรายมันช่องดับกระไรแล้วก็ช่องกับบาลังก็ช่องไม่บัดคำตามทรายหากกิเรมไปเยืองคริสตานกิจงีทรายงี้กระปาดเมกับบ่เมนอมนอกูทรายเรมันคริสเตียนบอร์ยากเวปะกเวกระเรมไปเยืองคริสตานกูทรายมันคริสเตียนบอร์กันทรายกระปังนักบันดาลกิจงกิโคนกิเชกรีกิจงเมLakalongi postori bakmi bapai kan ke balang. Lakalongi kin teman besan ke balong. Kin nong cerai apa jong ke balang. Lakalongi kin khot jong ke komiti balang ko try. Barwadi no rukum jua try na kam ka wei pa ka wei ka mense ma po jong ke balang ke jong me. Hang ne apa umsing mo kunro ko try. Atwai ke ba me atwai men pensai board lau jong men siem ba ko ye jong me. Bakin ma te ke jingker khu ke jong me. La kalau ka mat ke jong ki la kalau ka men siem ke jong ki. Kin ye ke ban shakri ye me ko try. Ker khu kum jo kan try na ka banda ki wei pat. Ki khon ki jong me ki bom don ha po jong ka ne ka balang an roi ki ba don la ke jong ka ba ki balang ki ba pher ko try. Adwai ke ba me atrai menomi no e kiru kum jo ko try. And Raymond kner la ke jong ka sangti blay ke bedon bor ke jong me. Bakin ma ti ke jingker khu ke jong me. Ha kamet bar kamet sim ke jong ki. Ken mau kar pang atrai na ke bentang. Shakri ke jong me ko try. Ki ba khmi ki ba pai ken try ke ne ka ri India ka ba ye ke jong i. Kiba khmi kiba pai ken try ke state kiba pher hapo jong kane ka ri India ke jongi kiba khmi kiba pai ye kane ka state Meghalaya ke jongi ko try men ka chan bor ye ke jengem ke jongi man ya lam ye ki ko try la ka bor ke jong siem be jong me padai ba ke jing stan ka ba kanja blay ke jong me ka jong dap krai ke jengem ke jongi namba ka ba kom kane ka por ka ba nging ya kendo ken try Kinom do men sim. Kinom do e kijing stan. Nroi kin yo e ka bor. Nami u blay u bayam. Pan pentalon sa prang e ka kam ken try. La ka long hap deng jo kinong pang. La ka long ha ki ba koy ki ba kya. La ka long ha ki ba kumno ki benta ki ba ki kan do ko try. Manai bor e ki da ke bor ke jong men sim ba ko e jong me. Nam ke baro can try. Kin long ke ba yai bai ke ba yai ranti. But ke baro can try kin long ke ba job. Om da ke jing start ke ba kan ja breu ke jungi. Bre da ka bor. Ke jong man se ba ko ji jong me. Ken mau kar pang can try ke ne ka por jong ke jing shakri ke jing me. Yala mengi ko try. Ha ka bor ke jong man se ba ko ji jong me. Snow ye kijing duai. Haka katang ke cumi Jisu bingi duai. Amen. To mentapat bimyo ye ka banyo snow ye kijing ruai ka bakarpang. Na ka benta na imasta I korba bat ki paralog ki jong I. Khod ye ki snopa ban wan. An ai kene ke jing ruai ka bakar pang hakan ka por trong nghi đạp tăng chính
ku blai si bone ya phi ki samla ki bla ya kane ke ching rwai ka pa karpang ha ka pa kum kane ka por tu blai un kar khu ya phi ki khon samla ba pinang la ya ka ban yai pendon buram yo blai ha ka chingem ka jong phi ka ba mala ka sngi blai un kar khu ya phi ba du nang ya lam bor ya phi ha ki sngi ki ba nang wan ki para bangai be ki khon ki jong play nang ko nge ngas ngoi ka banai ngo yo play pangala e ka ban don lam dorang kat lam pat phi ha ka ba kum ka ne ka por panai ka khu bor na ka tien ka jong play but sai chi sen pat ngawan ra phi ki changai khu play ka ba karpang na ka John Roberts Theological Seminary hang te among clot but nala ka jong ka yeng ka sam ka jonga but I will play boy to don lam dorang kat lam bat phi lam ba jong ki sngi ki por baro un don lam dorang kat lam ba jong ki sngi ki por ke banawan tersiter what up deng ki chinge ki bangia kendu kom ka balang bat kem lang ka salang hi baro kwe ka benta ka bangakwa e ka banya slok lambat phi e ka bakum ka ne ka por kalong na ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba shipho ka bangala pulin menne ka khot ka ba lai bu sao hadu ka ba lai pu khandai but nga kwa pat ya kabangan kham penlai jing mot hagat khot kabalai pu pra kabong kum ne baduta upom siem ya kadeng pna bad buot na den jonga om de ya u ban yo yanga bad nga kwa e kaban pensyong nong rem ya kane ka chi slok na ka tien ka jong play ka bakum kane ka por ka long kadeng pna ukresta kadeng pna ukresta
bat kane kalong ka kubor ka pangakwai ka banai phi la kalong ya kinong serai jong ka balang la kalong hakilong kme hakilong pa la kalong hakikon samla hapo jong ka balang ka ding pna ukrista ki para bange ba ye kani kalong ka bantang jong ka jing khot ka jong try jong yu Jesus Christ bat ka jing da wa jong ka kam bangi dai ban le bat ka ta kalong ban ba yala ka ding pna bat ban buot yau jisu bon sin nangi kum ki kristan ngio i bakane ka ding pna kalong ka jing jin jar bat ngim yo i ya ka bakade ka jing kmen bat ka jing sok bada bang yo i ya kane ka ding pna kum ka jing jin jar ngem sem la tre ban bot yau jisu wat langi langai how ban bot bat ban ngai kadon ka jing ya pher ka bakra bon nangi ngem ba ya ka ding pna man ba ngi dang ngem han re ngio i ya kane kom ka eschatology lane ka jing jia ha ka bakot ka bamot bahadin balakot ka jingem ka jongi ka sla jo kane ka pathai ka ding phna ka yang bet hakmat jong ka senduk nado ubahok tam hado ubapop tam lada dang don ka kerteng ha ka register balang tang suyap ka ding phna ka yang bet halor ki thleu jing tap ki jongi para bangai bi lada perkat chisen perkat karukom jongi ki kristan ya karukom le jongi ki kristan ka ding phna kalong ka dak jong ka jinglong niam kristan kata ka we bat ka we pat kalong ka dak jong ka jinyap and reu jisu om semla pha yanga lam pa dia phi ban ba ya kom kane ka ding phna han reu pha yanga lam pa dia phi bangin ba ya ka ding phna kat pangidangem ka balong ka dor jong ka jinglong kristan ka basisya namar ha kane don ka jingsok blai ka bajanai bat ka dak jong ka jingem ka ba bom jukot ki para bangai biye ki kon ki jong blai ki ba khmi ya kane ka channel na lagi jong ki yeng ki sam ki jongi ki ba penlai ya ka por shipang por lembat ngi kom ka balang ka ba kom kane ka por ngakwa engi mangini penlai ya ka jemot ki jeng perkat shipang por kane ka ding phna ka jong tra ka ba tra jong yu Jesus Christ wong ya ngala ba de phi ba ya la ka jong ka ding phna bot ya u jisu pa yang i ban ba ya ke jeng pna ka badon ka dor bat ka bor jong ke jeng pna om ya ke jeng pna ka badam da ke jeng jin jar ha ka ba bon sen down na preng jong i ke kristan abang yoi ya ke jeng pna yoi ba ka dai ka tak jong ke jeng jin jar om ka dak jong ke jeng man bat ke jeng sok ya ka bau breu om la ya ka ban patai kat no kata ke jeng sok jong ke jeng pna habang i ba ya ka
upol man ba sempat lamat halade kene ke jingkman jong ke dieng pna uyasla ya ke belen tamau yo Stefan bre onda bo lamat ya ka wala ka de ya uban yapru kwa ban ya kata ke jingkman ba ke jingsok bau yo na ke dieng pna wong penman lasanar pena yang alam baru kres penban nga Andrai mangasyu Andrai kres kain hanga pule na ke siti ke jong apso Paul ke nong Galatia kalau nong ke baar kat khot ke baar po hadin bau sadu sandar sing leseng anam ya thulot ya ke jingem ke jong sadu sandar sing nang bai ni po re balangkot hadin bau sadu sandar sing ula kala Kristan uyang ya kapan yalap yau Jisu badulong kam don ka jingsok kaban kam sok ban ya ka ba ya ka dieng pna bau kres upa baladanga yap nang ne na pertai bat poi shabneng wongan wat nang tong ya ka dieng pna bau kres upa ba balada ka dieng pna kam don abneng ngan kerpat yau play ban pha yang a se dujok ban ba ya ka dieng pna hangta ki para pangai bi ki kon ki jong play hakita ki ba mat ya ke jing koridor par ke jing sok jong ke dieng pna kem kwa ya kaban ya ke dieng pna an reki len ya la ke jong ke jingem ke jong ki tang namar ke dieng pna baki ba para bangai bi lese buo na play jongi kum ki kon Kristan ngim jukli kai kane ke dieng pna bau Jesus Christ upha yang i ban ba ngidona lagi jong ki yeng ki sam ki jongi ngidona ka por ban pule ka ktien ke jong play ngidona ka por ka bangin wat ki commentary ki ye ki sam ki jongi wat pula jeng mod haki mobile ki jongi wat pula jeng mod hakaba khami ya ke TV ki jongi ki ba pan bernya ya ka jengam ka jongi nai pula jeng mod ya ka nai ka benta ka dieng pnau Kristan kai kata ka dieng pna bau Jesus Christ upha yang alam beriapi bangin ba bonengi yem skau tho bagane ka dieng pna kam de ka dak jong ke jing jinjar bagane ka dieng pna kam de banong ba bangi long Kristan ngiket ya ka jing jinjar ha ka jingam ka jongi wai ka mengenai kata ke cuba akuai ka benia thu kanai pi sepang ka wei ke teman ka bakwa ban long Presbyterian tang ba ka yo i bakine ki Presbyterian haman baki leji seng ki ai jing ai ngo na do ke je seng kana kia sang si pau baje kia sang si baje kia sang samla kia sang yang ki par ki wei kia sang ka yo i bagini ki Presbyterian ki ai chingai ngobe ka perkhat ala de nang no ka yo nang no kan yo pisa pan ai chingai ngo man bale kia sang ka baar pat kalong bagini ki Presbyterian haman balong kia sang ki khawai be kaparkan nang no kan yo pisa ban ai ja ai jing ta ya ki brio ban ai sha ai jing ba me ki brio ha pa ki wan ji seng
Kasange kalong Presbyterian. Bar ka syong. Hakala ka jong ka niam ka jong ka. Wat la kam ai jing hun. Ya ka jing em ka jong ka. Henry haki Presbyterian. Kani kam long ka jing em. But lajia seng klam ai jing ai ngo. Kam ai jing sok jing kaman. Ban kre bam klam wan dong bam ro kapan bukho. Nama lapan kre ya ka. Hakita kiba mat. Ya ki ki bau blay u ai baru kerku. Kejing jinjar jong ki wei. Kalong kejing sok bat kejing kemen. Haki wei pat. Para bangibi kading pna kabu try jong yu Jesus Christ upa yang iban pa. Kam day kadak jong kijing jinjar. And ray kadak jong ka hok bat ka jinsisya jong play. But day kene kading pna jong ka hok bat ka jinsisya bau pol ulan yalade. Nama jong Chris, baru sadu sunda seng wang, lada ka dempna kam don happening. Kabamot, lada ka hok, but ka jingsi siya kam don happening. Ngan karpat yaw blay, bon pa yang ay sa dujok, bad ban pa, ya ka dempna hangta. Para bang ibi kikon kijong blay. Kising kimba miyo Daniel. Denmark ka hok kajamu. Ublay unjin de la sya ya kising ban ba miyo Daniel. Ladaw day ubreo ubapop. And Denmark ka jinglong hok kajamu. Ublay ukang sebak ya kisentor jong kising balatangan. Baru Darius on the one man step. But what yaw Daniel hakram jong kiseng ula perta. Ko Daniel. Usyakri ublay ubaim. Ublay yaw ba may syakri kram dapot. Ulanem. Panpanem yami na kita kiseng. Daniel ucupa. Kos to halakarta. Us ulas ngutho bau Daniel siam la mansau ruem. Baru la pa ya ke sipai jeng uban berat kela ya kita ki breu ke mudu yau Daniel. Henry tang ya ki Henry ya ki kon bad ya ki tengah jong kiru. Utrai ublay. Wong au esikia. Kalau nong kabakat sao kat khot kabakat sao. Ngakwa e pi ba pin siam mi la ki jong ki kot ba ki jong pi pule ke ne ka banta. Hala ki jong ki yeng ki sam ki jong pi. Ezekiel kat sao. Yakine langot ke breu. U Noah, u Daniel, baru Job kila donaka. Ki kinda pelai tang ya lagi jong ki mensim dalakok. Para bagai kahok kabau Daniel, kabau Noah baru Job ki ba ha ke cingem ke jongki. Kapalat ya ki na ke cingyam. Kahok ke jong Noah kapalat tang yau Noah. Kahok ke jong Daniel kapalat tang yau Daniel. Kahok ke jong Job kapalat tang yau Job. Kampalat ya ki tengah ki jongki. Kampalat ya ki kon ki jongki. Para bang ebi ki kon ki jong play. Kecing bang kejong Kristan ban ba ya keding na kam dai na mar bau ket ya
ke jinjin jar hanrai namar bau ba ya ke hok jong ukres ha ke jingem ke jong u lane ke jingem ke jongka upol nama kata utho hak city ke jungu je kinong Philippi ke lanong ke balai ke khot ke pra pa khandai wang kum ne ha si se kai bat nga nyau ya ki ke baro ba kilang ke jingdo na ka banta ke jing ba kor tam jong ke jing tep ya ukres jisu ubau try jonga bat bon shem yang au ubom don ka hok ka jongai kata ken ka bana ka hukum hanrai kata ka bana ka jinga jau kres ka hok ka bana ublay da ka jinga upol uket ya kana chilenter ka jinga am ka jong hado ka jingyap ka jong uket ya kana ka hok ka bana kres ka hok ka bau play u ai lang bau khon chong u Jesus Christ u pol kren shai batang ban yo ya u Christ u balong ka hok ka ban u play u kloi ban do no ya ki baro ki chong u bat ki ban ka hukum u len ya la de na ka banta u Christ Jesus para bang ebi ki kon ki jong play ka hok bat ka jing shisha kalong ka ding pna jong kristan om bangin ba ya ka halom jing tap han rai ba ya ka manta kat bangin angem ba ya ka manta Sakhi ya ka manta, phala ya ka manta, but em ya ka manta. Nei ba pinong bangin wad, ya kata ka din pna ka jong Jesus Christ ngin wad ya ka hok ka jong ble andang ila poi syapneng. Menrai manta, manta. Kamdai yang ikum ke Kristan bangin buteng. Ban em ya ka hok ka banau kres Kristan uba em ya ka hok ka banau kres uyo ya ka jingman na ka jingem ka jungu uyo ya ka jingsok ka jingem ka jungu breu uba reu spa ta ka bato bada ka spa bomok yo ya ke jingkemen bat ke jingsok ha ke jingem ke jungu hanrai ubreu badok ha ke jinglong hok ke jungu utia sok kenjai ya ke jing tiatur pai ke jungu unorwai sam nama kata wang khamba ka ba khandiat ka ba hok udon ban ya ke jing po sibon ke poman Nabaya ki sangti jong ki pamanan penken, hanrai try ukersan yo bahok. Kecirwai sam, kapalai pinyo, kat real, bat kat nyo. Jisu wong, how Yohanes, hakalenong kaban real kat kot kapalai pupra. Ngalawan yarna benang ombangan yole ya kamon jongai hanra ya kamon jong uta ubala pha yanga barakat khot ka basau po wang namar kane kalong kamon ukpa jonga obreo baro ubayo iyo kon baru bangat hau unyo ka jingem ka bom cukot Bat ngan pen mi pat ya u hakasni kabakato para bang ebi ki kon ki jong play baro ki bakmi ya kane ka YouTube channel ala ki jong ki yeng ki sam la kalong ya ki para bang ya po jong kane ka balang
la kalong akitok ki bomdeya po jong kene ka balang la ne la kalong ya ki wei pat ki parane am Kristan ka ba ha ka jingem Kristan ka jongi kalong ba bang yoi ya ka ka ba Jesu le ngimbot bat ngim le yoi ya ka ba Jesu wi kai ngimbot bat ngim le ban nga kwa yang ini nama kata bangin bo ya kene ke jingkali hang nong i pen song nong rem ya ke jinga jongi how Jesus Christ habau Jacob wong ya kene ke jinga klem ke jingle kalong ke bayap Jacob kalau nong ke bar ke khot ke bakan yo barakat khot ka pakat kandai ka reflect da kumwe yang ka reflect da kumwe ya pi kum ki kon ki jong play wang kum ne ka khot ka pakandai ki soj ru ki ngai bau Jesu ulang kon play tama kim la bat kim bot yau Jesu walai klet ik ka pernam walai klet ik ka darah haka pernah mu Jesu le rong haka snakok. Ubayo ineng kong yau Jesu day ukso yu ba shong au tu breu ba du pla ba day ko nu jong play. Le chakadara halom jing tap ukso yu day bayo ineng kong ba du pla neng kong. Ba day ko nu play. Ungay. Dang ba kim don kanong rem. Pan le bat ban bot yau Jesu. Para bang ibi ki kon ki jong play ublay umpan nga banapi ke jingknya la ne ke jingai ngo thang na mar ka pom an reu pan nga banapi ka long ban le ya ka mon ke jong play ban le is nai but ban la ya ka jing shisha kadai ka por ka bangi kum ki kon ki jong play ngidan kamban pen phai yala ki jong ki mensia mi ki donut ki jongi kum ki kon ki jong play bangin bot yau Jesu om tanga ke jingay Henry kham tam ha ka bangin le ya ka ka bu Jesu ukwa engi bangin le nong roi sam kasam ka sau po ka khot ka ban rio du ka bi shi po ni ka bentang ka kren shai bo play om kwa sho ya kita ki jingknya om kwa sho ya kita ki jingai ngotang han rai u kwa ba ki breu kin la ya ka mon ka jong ha ka bo Jesu wang la wan se ka ne patai ban la ya ka mon ka jong pa Petros haka city ke benangkong ke jong u haka lenong ke pesan ke khot ke pakat san hadu ke bakan riu wang what I bo no uno ro na pi un sha si tom ko munong peniap breu la ne unong to la ne unong le basneo la ne komu basai lorni le lucia ya ki kam ki wei rela da uno ro usha si tom komu Kristan what I bon ngau le rai rai to un pendon buram yau ble hakani ke keteng Abu Petros utho ye kani what ngau plai Abu Petros wong habong Kristan kamot senran Namar ha Antioch la khot Kristan yakisnran ken mau ba mangalam ban mapi kum ki kon ki jong play abang yong ilong Kristan ka ba mot ngilong snran Kristan la dau sha shitom na ka benta ka kateng ke jong Kris uyo ya ke jing sok bat ke jing kmen Henry la dau sha shitom ku nong to la neu nong peniap rio ke kordet ka ban ha ke jing em ke jong u
Nani kejongka. Kadondora yu prabang ibi palong Kristan. Nada ngimba keding penajong ke hok ke banau kres. Hasilan ter kejing em jongi. Layang ye ke badi alam. Lapan kia ye ke bapang. Labe ye ke kso ye ke keteng ujisu. Andre adalah day ke sengi ban bisyar ujisu wong. Ngam julai tu ye pi. Kilai no nanga. Pi ke jutrai kampaman. Kabas new tam maka jingem ke jungi ke Kristan kalong bayo Jisu wong ngam ju ito yapi. Para bangai biye ki kon ki jong play. Kam toya yu ban mani play abang ia le persya ya kamon ki jong play. Kadondora yu ban long Kristan lada ka hok ka ba nau Kris ngimba ha ke jingem ke jungi. Kadondora yu ban le yalam lada ha kasni ka pakado Kris wong ngam julai to ya pi. Kecing kot yang i baro kalong. Tung ini abot ya kalenti ka bo try chung i Jesus Kris utau. Na ka benta kecing em ka jongan na ka benta kecing em ka pi. Bangin la ya ka bangin ya kendo. Mark mat lembat uta ukpa ubangi duai man la kasni ya kecingem kecungi ha kecing duai kecungi langi ba langi kiem step down step ngim palai ruam ngila lai kecing duai langi disang ngila duai ladangi bamjang i duai langi la kanong i duai au play ngiang kok pa henre dondora yu kata ka duai kok pa ba ka bakadong ngem yo yang ini ba keding penawa kabau try jingi Jesus Christ wong ba yala ke jong keding pena bot na dien yang ini ba ka hok ba ke jing sha yang ini la ka mon ka jong play ha ka jingam ka jong i ba ka bakado ini yo ka bang ni syong lang la ma try jong i Jesus Christ ha ka kti ka mon ka jong pa ujongi langit lot akicing long breu kicing balese buon sien wangi persyang ban le hokat no kan no buon sien ngi bakla ndre kicing ye kicong kres kadap biang hakita ki ba persyang ban bot ya kalenti ka bau try ula tau kalong ka pamlaban perkat baka ot kan rong ya kat liu tanya abau Jisu wong kam sok ya ka ot ban rong ya kat liu ke jong tanya ban yau reuspa ya ka hima ke jong play kisnran giong habakum ta manu ban le ya ka hima ke jong play dan wai ro na play jong yu pala ban rong ya ka hima ke jong play na makata baro kini kijing le kijing bot kijing ya me kilong le noi Breu Jisu wong haki breu kalong kabomla nreu play ke baro kilong kipala nrei ka syong hanga ba ka do ha ka donuot ka jonga ha ka donuot ka jong pi ka syong ha ka jingem ka jong ikum ki kon ki jong play kumno bangiem makasla jo kene ka patay yanong iwat ha kasla jo kene ka patay ba yala ka jong ka ding pna bot yo Jisu ka thong ka jongi ka kam day ban yo ya ka ne ka patay henre bangin yo long kinong yo pateng ya ka hima jong play nado nang ne nasla patay tu blame kar kuingi lang ba jong ka ne ka jias lok ka balang kon ka ktien ka jong nakabenta ka puram ka jong amen tu blame ker kui ngilang paro ki kon ki jong blay
kiba kmi bat kiba page ya kane ka YouTube channel lamba jo kane ka bor unka san bor e phi kum ki kon ki jong play babang em ma ka sla jo kane ka pathai tungin em ta ka bawat ya ka mon ka jong play ula ai ngi ka mon bangin jet ya ka no ka babala ne ka basneo kum ki kon ki jong play tungin ya em ka ban wan ban le ka mon ka jong play ni pan wai no e ki ne ka chi shakri ka chi yo play ka ne ka por ni wai pat ya ka ching ruai ka ba ars pa khat ar ba la ka tiang pna kres wong la da pi mon ban buot ya nga ya la de len ka pathi e buot ru ka ching snow red shisha ni ruai bro ka khot ka chi ruai ka ba ars pa khat ar Balakading na Chris uong lada pimon ban but yanga yala dilen ka pertei budru da jings ngarit shisha balakading na la kakya Haba jing long men sim kaswai pecha uji sukan sasting borbaban bayaka unai balakadik nawat lerany Butya kidin jat nong pen im Wat ma uhi usha leran Men ba uwan ban ai jing im Balakadik nati pinjob Yaki jing pen shoy u soy tan Borba uji sukan pen klan Haba kajen jarjur kaban Balakadik nabut yu Chris Hadu kajing yapi kan rong Namar deitang ubayay ba Pansngat kajing imun yopong alapidan na lagi jong iyeng kisam ni yeng lang paro ni penwai no ya kene kicing shakri kicing yo play ka bakom kene ka por ni pendam kicing tuai a blaying ka pade me ka ba me men kar khu ni try men kar khu ni a try da kene ka khu bor ka ba me mala kran na preng jongi men era boring i bengilong kisnran ki ba shisha ki jome ki ba bot yame haki sni jong ki chingem ki jingi paro kat ba me dangi bet ki ka ban pensa e ki chingem ki jingi haka sla jo kana ki kando palai jingi a try da ki chingkar khu ki jome ai ba ki jingi ba ki jome ble bo pa jingi u ba pneng Kecingay kecing jisu belau na pune muna si uspau cini. Kejas lok ke tiang ke pembesai bor ba ke pen kemen kecong mensem bakoi. Kini lai ki balang way play. Kini song dap kerai lembat ngi kom ke balang hang ne apa sing mo kedong. Kini song dap kerai lembat ke jong ke balang kecong me hakane ke ri kasi bajantia baye kecong. Ni chong dap karai lam kido baro ke para bangai bekira koi ke chong me. Ke ba shakri ke ba pendan rom ye ka katang ke ba koi ke chong me. Ke ba don hakane ka ri ke chingi ba kang satla chokane ke patai. Manta ba do ke ata. Ke ba bom chukot ro.